shibun ïa phi baroh. Nga sngewtynnat ba ngin ïoh ban wanrah biang sa kawei pat ka video ha kane ka channel jong ngi mynta. Ngi shane Ireland ngim ju ïohsngi bha re ha ka por tlang. Te kaba bun eh ruh ba ngin da ïoh kan dei 1 kynta lane 2 kynta ha ka shi taïew tharai. Te mynta ka sngi namar ba ka shai sngi bha, te ngin ïa lamkai noh ïa i Mei Ïeit bad ïa i Hami. Te i Mei Ïeit i shu kwah bha ban ïohi ïa ki jaka ne ki surok sha ki jaka kyndong ne jaka nongkyndong shane sha Ireland. Te ngi pynïaid katei ka lynti na sha ki jaka shnong, jaka shnong kan. Nga tharai ka sngewtynnat hi ban ïaid na ki kyndong kyndong, phi ïohi ki shnong kiba phylla, ki jaka kiba kham phylla namar da ïaid na motorway te long ba ïaid surok ba ïohi, ym ïohi ei re sha bypass kumto. Ïohi beit tang ka surok bad ki kali. Ym don khlaw hi re kumba don ngi shatu da ïaid na bypass dang ïohi ki shnong, ki don ki shnong hynne hyntai, hynrei shane te phin ym ïohi re artat. Te ka long boring ong ka journey ruh. Te ngi ïaid noh nangtei phin ïohi kham bun ki shnong. Te hangtei ngi ïohi katei te ka kali ka la ïeng na bynta jong ngi namar ba ka rit ha ka surok. Ka ïeng noh ka ap mo ba ngin ïa pass shuwa ma ngi. Te i Mei Ïeit hangtei ong ni da dei ngi shatei te la ïa ïaid, la ïa ïaid te ruh bad ka dei kata ruh. Tang ba ka itynnad pat ba ngin ïohi ïa ka culture ne ka jinglong jong kiwei pat kiba jaitbynriew ha ka imlang ka sahlang, ka itynnad ban ïohi. Tang ba kane ka video kam dei ïa kata, kane ka video ka dei ba ngin ïa enjoy katei ka view kaba ngi thmu haduh haba ngin da jan poi katei ka jaka leit ka jong ngi mo. Ngi la ïa poi ha katei ka jaka. Peit sa ka jingitynnad. Ka long beit hapdeng, ym don ei ei re, ym don shnong re harud harud jong katei. Ki don tang ki jaka rep, ki jaka riang. Ka jingitynnad ka suiñ bneng ruh long phi ïohi bha shai, lada ba slap te phin ym ïohi shai re kumne. Te ngi rung noh nang, ngin ïa rung hangtei te phin ïohi katei tei kaba long ka godown kaba heh bha. Hangtei kin ki don ki jaka lehkai khynnah, ki indoor play. Bad ki outdoor te ki don shabar, ki don ki sohpdoi, ki don ki syntuid, ki ei ki ei. Te katei te ngi la ïa rung hapoh. Te ka jaka ka dei tang ba ki lehkai ki khynnah rit da hapoh jong ka 2 snem. Te kiba ha, oh, ka don hangne kawei ka jaka. Hangne hi lah ban rung tang ki height kiba hapoh jong katei ka height. Peit ma nga pat ba nga rit briew. Nga ïoh beit ban rung. So kata kan ka jingmyntoi lada rit briew. Lah beit ban ïoh lehkai, ïoh lehkai beit ki khun ruh. Tang ba nga kmen nga enjoy, nga enjoy ba lehkai lang bad u Hami hangne. Te katei ka jaka phin sa ïohi ba kin rung ki khynnah kiba heh, ki lah ban kiew, ki lah ban ïa mareh hangtei. Ka siew bha pat de ïa ki khynnah ruh. Ban rung hangtei ngi hap ban siew 10 euro. Lah ban lehkai bad baroh shi sngi kan. Te ka lah dei da ka pisa ngi te kumta kan 800, 900 da ka pisa jong ngi. Te i Mommy ruh la ïoh lehkai lang. Ha kitei ki jaka ki kmie ki kpa ym dei re ban rung. Ka dei tang ïa ki khun, ki khynnah rit. Ka la da thoh parents are not allowed. Nga pat de ba rit briew te ym tip re kin ba nga dei kmie ha me. Nang mut beit nga dei khynnah 13, 14 snem, so nga ïoh beit ban rung. Te kata ka dei kawei ruh ka advantage lada rit briew. Nga ïoh beit ban rung, hynrei nga hap rung, nga hap ïalehkai, hap beh ïa ha me. Namar ba ka khriat ki duna bha khynnah, kane ka dei Ka weekdays ka sngi ba ki trei lut baroh, te ka daw ym da bun khynnah, te nga ruh nga ïoh kan ban rung, da dei ba bun khynnah te ka la, ka phet hi nga ruh ngan ym nud hi re ban rung. Te i la leh dom hi ha mi, ngi la dei ka por leit. Kumba nga ong ïa phi, peit kata ka weather ha Ireland. Ngi don tang 2 kynta hangto hapoh ka jaka ba ïalehkai ha mi. Ngin da mih la ther u slap ba. Tang ba ngi ïa ïaid biang na ki jaka, na ki kyndong kyndong, pynïohi ki shnong. Te ba ngi ïa ïaid kata ka lynti, nga tharai phi ruh phin ïa lyngngoh, phin ïohi ba ym don ïing, ym don sem, kin don beit tang ki farm suda kumtei. Kane ka daw ka long ba ka sorkar shane kam ju shah ban shna ïing kulmar, lada dei ka jaka ba hap dedicate tang na bynta kaba rep, kaba buh farm. Ki lah ban sah ïing tang ki nongrep hi ha kitei ki jaka shnong ruh, tang ki nongrep kiba ïoh ka permission ban shna ïing, ban shna sem. Kum ma ngi bym ri, bym rep, bym reng, ngim lah ban wan shna ïing, te ngin ym ïoh ka permission. Ngi don pat da ka dedicated residential area kaba ngi ong ba phin lah ban ïa shna ïa ki ïing ki sem. Ban poi sha ïing jong ngi, ngi hap ban cross ar lai tylli ki shnong briew. Me i la kmen, i la ïohi shnong. Tang u Hamir u la kmen, u la ïoh lehkai. Te nga ngeit ruh ba phi sngewbha baroh la ïa sngewtynnat, la ïa enjoy la ïa ka video ka jong ngi, kumba ngi ruh ngi la enjoy ka sngi ka jong ngi. Nga pdiang sngewbha ïa ki baroh ki subscriber kiba la subscribe ïa kane ka channel ka jong ngi. Bad nga ïohi ïa ki comments ba ki kylli ba nga dei kumno, nga kyrteng kumno, nga sah, nga leh aïu shane. Te kine ki information baroh ngan sa ai ha kawei pat ka video kaba ngan sa pynmih, ba ngan pynithuh ïa la jong, ngan sa ai ruh ïa phi ki details, nga kyrteng kumno, nga sah haei, nga leh aïu shane, katno snem nga la sah shane. Kita ki details baroh ngan sa ai ïa phi. Ba lada phi kwah ki information da kiwei kiwei pat, phi lah ban comment ha kane ka video ka jong nga. Bad ngan sa pyllait, ngan sa ïathuh lut ïa phi ïa kita ki jingtip kiba phi kwah ba ngan tip ha kata ka video. Te haduh ba ngin da ïakynduh biang ha kawei pat ka video, nga ngeit phin nang ïa shait, phin nang ïa khlaiñ, bad phin nang ïa enjoy kine ki video ki jong ngi. Khublei shibun.